Khubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Namar ka jingle bam Patiaw jong menteri ki kampo yeng ka Sarkar India u Amit Shah ka henyo trap Acik National Movement kala penbena bakan sedang no ban pentrai kam de ke inline permit lajong kata ban Khynra Naphang ki Mynder ki balawan rung hakani ka rikhasi bat jantia habaya keren baru presiden ke Hanm uba lamprang kharbani uloong bagani ka seng kan sedang ban Khynra Naphang lin yaki Mynder ki badan hasatlak kari khasi bat jentia bat ladalap bakim don yaki kot kisla ki babiang kan bekrat no yaki uba lamprang kharbani ula penpau yaki jing ngau diau halor ka jing bam shimkhia ka Sarkar India yaki jing dawa ILP jong kani ka jilla bat uloong baga jingya keren hapdeng Amit Shah bat ki sang bahalang kam don jing mentoy AA bat kala dei kapor bakin pentrai kam no hi ya ka ILP Menti bat kejing bom jubab jong Amit Shah Home Minister jong ka Government of India ya ki bapun ba ki isu jong jak pendeu kum kablar isu ILP man pendrong itin khasi karo shaka ke bakra bat kiwe de kelapan gitar yani ki dikot jong lek ndel kham tam ini kum ka Hanm namar ba mila jandap san potlik snan madung yo el jong cela nin padon ya ki ani ki baklan ki ban yada ya ka pateng ka ban sawan kalian jong ka core committee jong ka Hanm da ka jing sokhya ambat ka jing so kitram ya la ka jong ka jak penriu bai la ka jong ki committee ki ban sakha nilarai ba khadin baka kham korna ka kham hiar nilarai ban pentai kam tino dalade ya ka LP ka balong kum ka we ka an ka bakhlani ka ban ya dai ni kum tet penriu bat ni la kan ru dog pasai ba khadin bagane ka khram corona ka kham hiar ngin saptha ya ki dikhot jong ka seng na keleng jong ka lam klia atu ki district unit ki circle ba kinlong ni ban petngor ba lada kilap padu I ya ki Mynderi ki bawan bhaishnong sa negari ka be ikajungi klam ki kot kisla na klam ki dokumen ko piang dai ban penhal krat ba ki syak jaka ba ki wan bat ni kenturu ya ki dorbarat ki dorbar shnong ki dorbar hima baladon ki Mynderi na ki barjala ki wan sha negeri ki jungi bak kin soba bakin pentip lane ajin tip sini ki seng balang kenang ba ngin pen krap ba ki namar ni I ba tang ki por mentaro ka jeng jelai jom ki Mynderi kala kata ya kayo kamyo jam bat kaba kham ma bat kaba kham man saw su kolong ba ni shifting ba yo kan wan kapor ba kin sakni wat ya kam sin sakta hal na ji wat menta gidan kini ya ga khai ka patay gidan kini ya ga yo kam yo jam tehnai raja ba nimyo ya ga ILP kumba ka jat benreu ko we ya thang sha kan long ka jing man saw bat kan long ka pamai ni kum ke benreu kham tam ya ka pateng ka ban sakha bat ya ka pateng ka ban sawan bat kene ka jing
bong jubab jong Amit Shah hangi kum ki dat benreu ya kini ki isu ba jong ke celam ke lea kapan isai kedar ba ka sarkar India kamla ban yada ini ki pai te kum kaseng bat kum ki benreu ngim haban se ban yada hino daladai namar kum ba ka pau ha kejingwan jong Amit Shah Home Minister Indonesia kecalam itu lah cumi uklam kan ni baru jawab ya ki isu keba kejat penriu ke angnot Henry ukuen penban tang ya keroi kepal Henry kum kejat penriu bat kum keseng H&M ngikran daga basai siapa bahkan mentoi yang ini bangin yakin yang kalau kepala dan imdon iki anyi beklan. Kamentoi yang ini bangin ya perkat yang kata kalau kepala ladang imdon yang KLP. Saya kejak pendirian poi. Saya kalau jong kabrin nutrap kan poi. Imdon yang kita anyi beklan. Kiban tak perking yang jeng wan rong ketlap jong kinari shan negeri ke begitu.